iro itrai sesin pat ngai kuble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te ha ke video ngaku bangan pentip ye pi kiba kuak ban chim mi kini ki dawai nyu le ni dawai pangmet ki dawai beper ki bangi ngishna te Lashai ngan sedon hi haduh po Motphran haduh po jaga ba ngaju ai baju ai dawai i para jonga itu ibadeso te Lashai ngan sedon hi te ngaladon hi nado prabaje hado san baje kumto ngan sesyong Lashai namar ba i para jonga in namdon re Lashai te ngan salit di umpnyang hi manga te kinu ki bakwa kynduh yanga ki ba shem jing baha ban kynduh yanga shadu shane shapo mar banyang sinjong shane shamarjan sedau te Lashai phila bani kynduh bat nga hate hapo Motphran te nadu prabaji hadu san baji ngaladon te man kasngihi nang te phila ban yo kini ka umpnyang nyu le tang bakani padep ta stikare te na Motphran phila ban yo de kini ki bompat sil ru umlele namar itu ide para jongahi te phila ban yo pada ki bala sil ru don ki bala sil kumne kini te kedeka shampoo te nang te la sil lu khat hi menta te barokhot tang ba kani yang supen e pi bompat sil te kitu ki dawai snyo te uni u hena te phila ban yo ki sabon sai klip phila ban yo kani ka balong bitang ka we na dai pat ini ibaret ngabu kumne lai teli dan pa iwe kham he ngabu arteli te let's say buat nak pedeng jong pi kwa bah ban kynduh bat nga pi chemjing bah ban wan kynduh yang ngashane kham tam mental te pi i hi ka jing block shane namar balai ba yashna surak temo te de namar kata kadaw te kini gi bata ya kini ka ya uni uhena te uble ula nang pen i nga kalenti hakno kurkom ba pinta te la pita be hisin stiyo penan kambe bat utu upau dar yong ne te kamot un kloi ba bo nyu kli jong pi un sami do bo yong na tolong te wat nom le ran reken umat saw se shipor le yu da saw shipor na mar ki ba kloi palat de riu bnai ki ba slem de arsnem tang ba wanom pot wanom ta shu ki we pat ki rong ki shampoo ru ngi la pen biang hang tu ki shampoo ki jongi ki bade ki herbal te kan long ka jing kurku ye pi ba ro te kan ni ka dawai pangmat ru kaya rap ha tang ba pi hap an shim lang ba ka dawai tha ba dawai pangmat te da de ba pi shuk tha bet pat tang ka tu ka dawai tha la biang te let's don na pedeng jong pi don kino gi jat jing shi tom phila ban kli na nga phishna ne mi kita gi dawai te na mar uble ula ong yang nga ba ka kti jong pha ka kti jong jing pun khia tini dawai paro ki ba ngala job ya kini gi jat jing pang ki ba pher kini gi dawai ka david ba ki briew ki ba shitom ki ong yang penshna bet kong ngin persyang ba ha ki persyang kala long ka jing kurku kala long ka jing mentoy te la pidon keno ka jat jing pang sa shuya tho yang nga ka bangal kaba uble u ai boring nga bangan shna da wai kemut ngan shna ti kaba u klem ai bor pat ngan chupen dawai ken ba uble play pi kala kalanti la da pi de ben chim da wai ne la da kan kut ta ga jing dawai pin yo khia no ne te phila bani tho ba yang nga pidon kono ka jat jing pang kono ka jat jing hitom te phila bani tho yang nga te kiba kwa ban kynduh yang nga te sa sawan Lashai ha Motphran ngaru ka kwa hi bani kynduh e pi siang an yo ban syakri hi dalaka jong kakti namar i para jong aba pliha ka jingpun kam deso im dala ban syakri ha karukom ke bedai te ngapat Lashai ngan de betek tang ko umpnyang te ngan yo kan kalat ban ya kren bat pi ladang ade ban penduai ya piru ngan penduai te kinu bakwa kynduh ing Lashai phila ban wan Lashai te ublen yo ban kurkhui pi ya ro itra kenang ba pin itu ya kani ka jaga ka bangan kynduh ya pi Lashai te pet ya kani ka video te ya ro itra kiba kwa ban chim ya kani ka umpnyang marvelous oil nani na po Motphran kabangashna manga ikong reality sim pet kini ka jaka pet ketika bos maulai hangte pet ketika ban rung cha te sayo pet chati don kiti bedi sobon te kam dei rekai nang te hang ni pat pet hani bedi do te hang ni ken di ken basat di ya kani ka